Ka Jingpule na kitabu Isaya ka lenong ga basaw huway ka dikhat ka bakhat lai hadu ba arpho ngau trai blai jumpi nga bat ya ka kti kamon jumpi dai mga ba ong happy wat tingi ai nga nan sayarap epi wat ting ko jacob ka wi babli ko pa Israel ngan sayarap epi u ong trai unang suspa jumpi ulong ba khot ka Israel hakme ngan palong epi ka kor talian ka batmai ka banem ka badon ki benian pin talian yaki lumba bat perluat yaki bat pin ben kelai ki lumrip ko muskom pin sape yaki bat kal air kan rongno yaki bat ke eryong kan sakenting yaki te pin sashat kemen hau trai hau bakoi ki Israel pin sayo buram hai ki badok bat ki bakardo kin wa kiwat bat don bat uthlie jungki ula terkhong da ka jing sliang nga utrai ngan suju bab eki ngau blai ki Israel ngan amino eki ngan penmi kiwa halor kilom lendom bat ki polio ho pedeng ki tham ngan pelong ya kari kenca kapung bat ya kadeur kiang ki telong ngan thong hari kenca eki ding kedar ki ding shitem ki ding martil bat ki ding olep ngan penkilang hakarish yau ding cypress uding juniper bat uding se baki breu kindop yo i bat kintep kindop itho bat kinsuthu lang bagak tiu try kalale ya kani baro boba ko ki Israel ula thau ya ka kak tien jong try kasam hispa sa pusan utrai long basbon bat badap daga jinsngolem basuki ban bitar bakar hai ke jis nai nan yero yame ko blei bat kus iem jonga bat ngan ker kui ka karteng jong me jinom la jinom kan no utrai long babhaya baro basngolem ya ki jing thau jong u baro utrai long basbon bat badap daga jinsngolem basuki ban bitar bakar hai ke jing is nai baro jing thau jong me kin ai ngo yame ko trai bat baro kirunget jong me kin ker khu yami kin ye thu shaphang ka buram ka jing sanshar jong me bat kin pan banai ki kam bakrau jong me utrai long basbon bat badap da ka jing solam basuki ban bitar bakar hai ka jing isnai baun pen itu e ka bor jong me ki khon ban riu bat ya ka buram ma phalang jong ka jing sanshar jong me kahima jong me kalong kahima bom jukut bat ka jing sanshar jong me kane pateng la pateng utrai long basbon bat badap da ka jing solam basuki ban bitar bakar hai ka jing isnai ka Jingpule na ka gospel bakhot kat kum Matthews kalenong ka bakhat way ka khat ka bakhat way hadu bakhat san Jisu la kran haki pai ba shisha nga ong happy ba padeng gitu ki balakha na ki kenthai ompat mi way bakham krau ban yo Yohanes Baptist ban barit tam haki hima beneng ukham krau ban yo nadu kisngiu Yohanes Baptist hadu mentah kahima beneng kalasha thambor bat kiriu thambor ki kini yaka da kabor naba baro kinang ithulupa bat ka an
kilai thu lepa hadu kapor yu anis. Balada pi keloi ban pediang eka udai ma uken u ileja uban sawan. Uta ubadon kishkor ban sengap do unsya skor. Ke gospel jang utrai.